Wan phai biang Lionel Messi naka training hadin baula koit naka jingman sao haka baula pan kre bha naka banta ka jing lekai ka pan sawan haka MLS bat an sawan phai biang upedri bat ke klub Barcelona kat baka Al Nassr Cristiano Ronaldo kal hirsha ke kerdan ka balai handrai tungin sngabat pe hado bakut kene ke video te hoi perlok sa setang kat tokan nesngihi baan sa setang biang ia ki jingi lekai na ka MLS na ka banta ka samoy lekai ka ba thamai haka ba haka samoy ka bala dep de ka enter Miami ka bala laban khor ia ka nam la du haka MLS ko da ka ba ka laban pelim lai lewi kul ia ka wan ka war bat haka ne pat ka samoy ka ba thamai Lionel Messi hadin bola pan kre bha unsai kun persya ia uson huming haka jingil ka jong ka MLS kata hapden ka enter Miami persya ia ka Los Angeles ka ba ansai lekai haka arpo artrik haka por trabaje kata ka por step ka ba mut basa setang arsihi lai lekai no ia ka ne ka jingil lekai bat lekmi ulti nakalyang jong upedri ba unsaw phai bat ke klub Barcelona hakane kasni sonde kat ba Cristiano Ronaldo ro lakmi ulti ba unsami madan nakabanta ka Al Nassr hakane hi kasni sonde kaba banta ka Al Nassr kadon hakakerdan ka balai hadin bak Al Ali Saudi kalaban job salwe kul ya ka Al Najma handrai ka Al Nassr kadang sa sakawe ka jingile kai bat ka Al Hilal ro kumjo haka ba ka Al Hilal bat ka Al Nassr kinsay lekai haka ju kasni ka ba haka ta kasni an sapantik na manoban kini iya kami king point bat mano batam handrai lada ka Al Hilal kadang la ban job bat ka Al Nassr ro kala ban job kamon ba ka Al Hilal hi kanang tam iya ka Al Nassr